samla ka Christian Endeavor Society Kabalang Presbyterian Sidon hapo ka Riboy Synod menta ka sngi ka shitri urisao kalayo ban penya chakmat ya ka jingrakhe ya ka Youth Week haswa banjam ya ka jingrakhe ya ka Youth Sunday ha ka ba menta ka sngi lasakhi ya ka jinge shimbenta ka ba shirhem jogi kun samla kenthe bat shinrang Kabalang Presbyterian Sidon ha ka jinge kun ya ka futsal football tournament ka ba shisngi ka bala pelong da ka CE Society jong Kabalang ha ka madan futsal ha Sidon kumba ka team jong kane ka jingrakhe ya ka Youth Week bat Youth Sunday ki samla ki baya ha ka jingmang ublei kumta ki samla gelai shimbenta ban pensapriang ya ka khubor jong ka jingyatli ka jinge ka jingshania bat ban sam ya ka khubor halo ka jinglong kong san jong ka koit ka khia hamanla ki parabreu ki bla thau kerpang da ublei trai kan ran la sakhi ya ka jingye shimbenta jong ki samla langba ki kunhun lane ki house Juda a bat bi Jerusalem bat Samaria a bat bi hapde ki kenthe bat chinrang bat ka kunhun jong ka Juda kala yora e ka nam ladu na ka benta ki chinrang bat ka Samaria a kala ra e ka nam ladu lawan ban ai men sim ba de shimbenta langro ha ka ne ka sngi do ba 3 minute mensong u president ka CE Society Kabalang Sidon ka kong RB lengwa ka badai ka trai madan kumjur ki pro pastor bat ki nong sharai balang Kabalang Presbyterian Sidon banya lekai ha ka sngi ngai kublai ya i habamut langdo bat ka tim ka jongi ka bala penbiang ha ka sngi ki program baro kuresibon yapi ba habamut bulan yak ban kerku yapi bat kumjur ngai kublai ya baro ki tim ki basim raham banya lekai nalu basdang ngayo i ya ka jingit ka jongpi ngayo i ya ka jingatli ka jongpi sitim kane kawanra ya ka jingatli ka jongi hakasi society ka jongi nga kerman banang na sakmat bangin don kum kada mensiam banginya don ngayo jingatri lang ha baro gikam jogasi society kane kalau ka jing sedang ka jongi jong na usnam arja upsan ka ba kumba ka tim ka ong ba kisamla kibayat haka jingmang jong ublay ta ay bangin yat haka jingmang na jong blay kum kisamla bangin im ka jingim ka babha ka batiu blay kenapa ki blay haba ki yoi ka jingim ka jingi kinbut nuksai ka jingim ka jongi ngai ku blay baro ki tim nan ka tim Juda Samaria bat Bethlehem mo nang ni sakmat nginang penbha susu ya ki jingla kai ka jongi ki bangin saya ke haka Youth Week tingi ngit skam da ka bajing simantala ngajong pi kanlong gajing job kanlong gajing kerku yaki samla kiba don kelang ka society kajongi ta kana ka por nga ai kublai kerpang ru ya i madam ibal ai ngobha ya kana ka madam ka bangila yo ban pendon kam kana ka por madam na kalian na society kajongi ngum tani ai ban ai pi kana tam gajing kerku kurdo ba ublay na ai pi ka met ka bukot ka bakia na ai pi ya ka mensim banit banwat ya khmat ka jong blay ha ka jingim jong pi baman la ka sngi ublay nyo ban kerku ya pi ya ka yang kasam jong pi kumjo ta ka nga por bang nom slam ka por nga IT ya ka nga por hai advisor jongi SF longdo bain ai skutir ka tin